Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Commissioner and Secretary Jongka Sorkar Jylla, CVD Dingdo, Ulapha Daka Jingtho Show President Lyngba Jongka Khasi Students Union, Usamla Lamba Starwell Marngar, Ban Pinshai Bat Hakajukapor, Ban Pa Yiki Kular ka Sorkar Shaka KSU, Halor ka Meghalaya State Investment Promotion and Facilitation Act Arta Pusau, Hadian Baka Sorkar ka Dem, Ban Show Jylla Bat Kinong Yalam ka KSU. Lyngba kani ka jingtho ka Sorkar kala Kular bakan khot ya ka KSU bari ki wei par ki kinhun shwa baka Sorkar kan chnai ki rules jong kani ka an nang ta kala Kular bakani ka an kanam kta satya ya ka Meghalaya Transfer of Land Regulation Act shiaza khna spa nyo phuwei bat kanam ya kyaru na ki kindon Thungkam jong ki District Council Nalokata ka Sorkar kala Kular ru bakan bu kerpang ya ka bha Thungkam ka bakhandai 4% na ka banta ki Trai muluk ha ka non managerial position but san 4% pan ha ka managerial position ha ka ni shithi bala pha ha ka khat artrik ulber aja ophusan ka Sorkar kala Kular bakat pej benya ru ha ka bayadei baka jingthi jaka jong ka MIPA ya ka ba kala deb an wengno ha ying darbar thau an jong ka Jylla ha ka step ka babut kata ha ka khat lai trik ulber aja ophusan